Menteri kakot kakya ba EL hek menta kasngi ulai itu. Baki babun kisoy hab jing modi ka jingle jong ka deputy commissioner hakawede bat ka jing penyanya ki COVID management committee hakidor barchnong baper. Uba hek habakren hakinong tokot kubor hadin ka jing pelio jingmot baladon lang chief minister ulaong bekila bandon kato kanigi jing deko haka jing trekam daki COVID management committee. Main sarkar hukum ni kum ke report bangiyo dari DC mentah agar review meeting bala penia do honorable chief minister ila kren daga basyai ba babon bah ki breu ki wei kiru ki kini ki COVID management committee jo ki darbasang affair makiru ki support ya ga egi jingne jo ki DC ti wei admot hang ni hang tai ton hi ki ba persat te kata pada ngipet ni ag jing start jong i ki DC affair jong ka respective district jong ki